Ya ga burom yo blay na marganika por kabang yo ya ganika mariang ga bitanan ki lom ki wa haganika rui kasi jantia jongi ba blay lo ai kalong sha ga burom yo blay habi don ki jakalum bana ingu yo try ban kraw ba de ma u ba taw ganika rui ga jongi ki lom ki bitanan ki plang ga bajarngam ki mau ki bitanan ro bat kala ban long le se ba ga we ga singi kan jano dan rekat bau blay dang ai kapor ngidang yo kanikala kan pau ga jeng sngongo bigidon agani ga rilum ba ye jongi pan puli bible bat ban slok ban ye tay ga ktien ga jong utrai kubor agani ga por ga long shapang usipai jong Jesus Christ tin ga jong blay na ka shithi ga bar shau Timothy ga lanong ga bar ka khot ga balai ga ong namar kata mami to yai sha lem bat nga ko musipai babhau Jesus Christ namar gata mami to yai sha lem bat nga ko musipai babha jong Jesus Christ kada ga diktin ga bau pol kuntu yo Timothy hoi Timothy la long samla la long pastor la long briu jong blay la san ba ten rei upol la kam long senior ban yo Timothy ombo long senior ha ka kam ga jam la ne ka ching pen yai kam ka jing bat kam rei long senior ha ga jing sha shitam na ga banta Christ baru pen kan mau ni ga ktien de kan tu juro Timothy wong to ya sha shitam lem bat nga ko mu shipai babha jong Jesus Christ shishang ina prakhat yo ro shipai babha kan no sha ka long ba kodor ya kitu ki bala sha jit man long ki shipai ban yada ga ni ga rui hoi kidon ki shipai gi ba trei katkum ka kerdan ga jongki katkum ga jing tibet katkum ga jingla jongki rai tang ga wengi bagi sipai gilong gi balong discipline ki ba kongu ki ba pendam melodi hang ni upol wong shu du ga dikot ka ba but khot ka balai ka ba saw wong namar gata omdon unu nuru ban pensu sat yaladi de gini ki ai gi jong ga jingem haba ulech segatma umdan unu nuru ba pensu sat yaladi de ki ai jongan ga jingem haba ulech segatma usipai ba ulech segatma ka jing prakhat ka jong u ga long bai thek segatma prakhat shu shisha ya ka ai jong gi jingem ka bala bandai ga jing sngo ba jang ga berthai jing kwa brai ha ga berthai ka khamat jing sarong thala ga jingem u klet no ai na maru pusan ni ga thama margalong ga basngau trim ga basngau ma ga basngau shirkai namar gada gaman sem bat ga jingmot berkhat jong u baro gale segatma don porshu bania shong bania kren bat ki briu ki riu pai ba lani ki civilians gadon ga jinge pera breng sipai bat ki pai ba u sipai udon ga uniform nang tandau la lej ban trei usaru agadu ga jaga trei ka bakerpang hoi ngadon ki paralok ki batrei ka kam sipai ki ong bangila ban yowan sheying tang arsin shisnam habaro ki por idona ga kam hagdu ga jakasa namar balai gi hapan perker pang yeladi wat lagi long bala tibet bala dep jit iki kum gi sipai ken rei gi haban don ga training gi don ka exercise ka baman ga sngi men meet but men step upol pen ken mau ngi de chin ga jong blai wong shisha ka ba pen melin ya ka ban exercise ne ban kilan met ka long ga ban toy kendiat rai kata ka ching penmlin si ka jing long riu blai ha ka ba ganjaman sim ban exercise ganjaman sim kalau ka ba kodor kam kraw bat kambun shibun ke baro namar gata haba upol kuntu yo Timothy pen kan mau bolong sipai jong Jesus Christ hoi u sipai la itu di ginong shun haba ginong shun ke wan ban yele ikarui ki yele ya gi sipai ningkong bala gi job gi sipai kim don gam shu banyale igi pai ba lan igi civilians mara bale gidap job lut igi sipai bagi sipai gila yap lut agari de igi nong shun gila suk ban gurup lan ban buhai ya gahima kumtaru akabaye dei bagi sipai jong Jesus Christ ba Paul kentu do mensem jong show Timothy kebalong yang nga bade pi bau blai la chit bangin long kita gi sipai ba bhau Jesus Christ shisau nong shun jong yu long nong shun bam pau baru tau long setan bar shisau yele om yaki civilians om yaki pai ba pai kar henre unong shun ujong ublay ningkong uyele bahai yaki bri ujong ublay uyele yaki sipai ude itu yaki uniform
lada kwa ban wan man siat uya ja pedeng di hajar gi pai ba la don wei sipai unong shun wat bet bet yo tu sipai ulau dai ban penjot la ni ban siat yo du sipai hadin kata usala ban rung ban le kat bamon ya ki pai ba haga shnong gatau haga chinge dai bagan jaman sim ru sipai jong grist shisala itu do nong shun la pet la it la khmi lenter de nong shun rei kai ka bas ngau thanat galong utau bala tung sipai yanga ba de phi utau bala tung sipai ya ki breu ka jong blai la chit o blai ki don ru ka jing sumar ka jing ka jong tau bala tung sipai ki ulon kam krau uta ubala sha ubala tung sipai ban yo tau nong shun ubawan ban yele ya ki sipai ka jong thrai hagni upol pan kan mau de ka ktin uang namar kata ru hakimi utau nong ya mare thong umare onom yo ban ban phong pan singat lom da dai bo mare khat bakum badai ka rukom yo bat utaru unong sumar bri kala dai ken yo u ban yo so ban ningkong ha kata ga bri ya ga bawlo 3 minut udah pan kan mau ni kitien kedu khat ka bu duang namar kata to sha skor bat perkhat me ya kini ki kitien ni ka bang ong hame namar ublai sa ai hame ga jing shampang ki ai baro jong ga jingim balaringi puli hadu ka khat ka khat san wong namar kata to yai kan mauru yo Jesus Christ about try ubala yap bala mi pat usambai jong debit ya uba ngahi ngala sha sitom ha ki jingkum bat la longkum ubaman ya ka bala sha te yanga hare om shom lakum ya ka ktien ka ba em ka jong blai badu wong ya ka ktien namar kata ru kadai king baro bakin pidiang galong ga bet ban pidiang ye gani ga ktin ga ba im ga don bor ga jong Jesus Christ about try baladang ya yap lem badu Christ ni im lem ru badu Christ baladang ya sha slam badu Christ kum sipai baba ni asen sharu lem badu Christ shisha kita ki sipai anda haba ki eletma abadon ga tama ki prepare ki pen kre ga tama ka jingmut je berkat segatma ka mensim ka donut segatma wade ka ying sem ki klet no namar ba kila IT lut na ka banta ban yadai ka rui badanda be kila job ki essential lem baru sim ha ke hima ka beneng kong kalong bau sim wai buram bar ki sipai ki yo iga jing penan buram kadan ka celebration ka bakrau ba haba ki sipai ki job thama ka ri baro ka sngo kmen ka hima ka le kmen kanotam lok be ki bangai jau blai ki sipai ki jong Jesus Christ perkat ya ka jing job thama dang abat phi ni dai ban job ya ka thama barabau Jesus la dap job lupa re bangi yai pan pandam bat u barabor barhadu ka bakut jong ka chingem ka jongi bangi leit na ka ne ka persai song basa bangi yap hang ni na ka persai kumu bangai jau Christ ngin mi nang ni ngin lai sabnang ka jing risa ka bakrau ka jing pandan buram ka bakrau bau tau sim jo ke hima bolong Jesus Christ bau try unle buram nagabanta ki sipai ki jongu kabar bat ngio yang ni bau sipai anda ha bau la yapru lara e ka met yap ka jong sipai haga senduk ka jongu la bu ni ki sentiu la pani tanat ba la bu ro ya ka ni ka dur ka shap jong sipai la ban long ka dur ka jongu bat kum juru wat e ka shap jongga rui lani jongga hima banamar gata laba yaki degi para sipai bala pendon burom yaki ter banlek on ga jaga ga bari banlek kanutam ki sipai jong Jesus Christ haba kilayap dange jau Jesus na ga bersai kila syaba ki angel ki sipai ga jong Jesus kilong ki angel ki ba ya ga met jong ki tu ki bangai ki jong try banra sige ket ga jing snai ga jong blai kadang-kadang ke jing koror jong ke jing long sipai nagada tau polang ni kuntu jur yo Timothy ubalong u Timothy be kan jaman sim hanga bada phi ha ki sngi wong namar kata nga kan tu ya me tu long ba ya sha si tom lem bat nga kumu sipai ba ba jong Jesus Christ unu ru ba leche gatma unom pensu sat shu iladi pensu si unom pen ku slai shu iladi sabang ke ai ke jong ni ke jingim Hare ufagos lanu perkat sabang gatma bau deivan lek paradin gadi wong ladang i long be ya sha slam ru ngin yo long be ni sen sharlam baru Christ
namar kata haba ngabat biru bau blai khad ngi kum ki sipai ba bha jong blai dogin yai perkhat pusan berbor ikani bagai ke jing 3 minute ke jing long discipline ke jing long sipai ka ban exercise ka man sim ga jongi man lagasngi usipai la kumno lai sau kan ta shisngi exercise ka met te kan no tham ngabat phi ngi ben exercise kum ki sipai ba bha jong try khnang bala da wan ki nong shun ngila ban yeng ada ki wan ki nong shun bat ki pek banga bat phi ngi yak ngi don ki atiar ka jingking atiar chuma ka jonga bat jong phi ka balong da ki tin ka jong blai bala exercise ka man sim jongi daw man sim jong blai leng ba da ka tin ka jong blai bat ka jing duai begin yai pusan ya ka ni ka wei ka jing khot ban long sipai ba ba jong Jesus Christ ba try bat ka bang yo I ha ka ni ka tin ka jong blai ka long bau Paul kan tu Timothy to khat bakat sau khat san wong na margata lara ngi yai ne yai sha slam ba go sipai ba ba Jesus Christ ngina san sharu lam baru ba la da ngi len ya uru len no yangi re la da mangi ki bomne u yai sa ma u ba yai ne u yai sa ma u ba yai ne namar ulong u bomla ban len ya ladi uni ulong try jongi utau bala tung sipai upolu kan tuang ni ya Timothy ong namar ba utau sipai ba ba u jong Jesus Christ ulong tek tang ban pen sngo ba ya utau bala tung sipai u ban pen sngo ba ya utau bala tung sipai u dai ne ke dau ba ngabat ping long sipai ko jong try u Jesus kwa yangi bangin long kita ke ba pen sngo ba ya utau bala tung sipai si sau sipai u pen sngo ba ya tu bala tung ya ka department concern lu captain ya ko bala in charge show bat bodai ban lek ka direction jongu taw bala thung sipai u taw bala sha thung sipai u lek bat khongu kanu tham nga bat phi gum ki khun ki jong blai dong in yai khmit show ta bolong nong pen chanai jong ka chinge jonga bat jong phi u taw bala thung sipai nga bat phi u dei bala yap bala mi pat ba long Jesus Christ about try baru ni ki thap nyang ka jing man khia jongu u yada nga bat phi dong in yai barabor banim ya ka chingem ka pen sngo ba yauta ubala thung sipai yang abere phi kano ka bas ngau thiang man perkhat bauta ba thung sipai yang abere phi ulong Jesus Christ about try baruni khwa yang abere phi baniada se ka bangaya bang abere phi lada ki nong shun jong abere phi ki thu yang abere phi bangilong sipai u try lada pidai ngidai ki nong duai pi sngo thu bi dei sipai ka jong try ki bayai try ki bayai ap khimi ya ka chingwan u try but ban duai kam tam ya ka ri ka jai ban riu ban duai para man sim ka ba kodor ya ki riu kan thai ki kun sweat ya ka nong sanshar ya ki sim bar ya baro ki man sim ka ba kodor kita gen gelong ki sipai ki ban trailer bar try ban yai ab kemi ban walam ya ki man sim bala jot bala pra show play dina marga tau nong shun jongiro u yele prasha ya ki sipai ka jong try rela da ngi long ki bala sha tung do try ni don ru aga jingka ga jong try badan bor worship ting ngabar phi ngi long ki bala sha ker saudong ki bala sha rui bala sha don rekat ki bala isa yalam haga jing don rekat ga jong blai ba khrau bor blai ngar ku blai don rekat nak banta jong abat jong phi kani ke tin ga jong blai kalong ka badai ban pediang baro ba kita ki ba yap lem ba du Chris la dang la yap lem ba du Chris yap haga jing sngo sarong yap haga jing sngo hanga yap haga jing kwa brai jing ga do yap haga jing kwa sngo sarong thala haga jing im haga jing pitar haga tin ga thali haga nu ga jing prakhat ka ba kan jado baro yap no lem ba du Chris haga jing iben lani ka jing khmi iben lani ha ka jing nyau siliang lani kanu ko do ka ba ngabat phi ngi don ka ba kan jado yap no e ba khum kata baru try ulong try jong ba jong phi bu kwa engi u bala thung engi ba long ki sipai jong Chris pan pan singo ba yu doblen gerku na ka ban ta jong ba jong phi tong in ya im ka jing im ka pan singo ba pan phai bar bor show blai pengiyo ka ni ka er ka ba singo pangat ka ni ka ruilum ka si ka ba i bu try wa ka ni ka rui ka jongi ba ka we ka singi ka la ban cha no par ngabar phi ka shong hang ning in mi no nang ning yap la nge kum ki sipai ba ba pangi lai lam bar Grace bo try jong ba jong phi to blen ger khu na ka banta ka buram ga jong u amen.